kakong Idealin Dekhar kababat kum ka General Secretary juga BJP Mahila Mandal Blok Mausenram. Kalapan bena bakal ino kam badmino na ka parti BJP. Habapan bena ya kani ka ino kam hasilong press club hakasing sajan ka kharwai tere krempang arajar arpolai. Kakong Idealin kaletu baka ino jangka ya kani ka kam kalong namar baka mensim jangka kamsuk bat kam smutanat ya kaseng BJP. Hakan ka juga sengi kakong Idealin Dekhar kalapan pau pertei lengba ka RTI balawat da uba walambok harlendo lalap bakalami kerteng banyo eka skim MLA jong usnem arja ka khandai arpo arpoe bat arpoe arpoar hari kamsyam layo pedang karbaya kapisa lalap baladep ban pelai lut baro ubak diral son Dekhar ubade urang bak senong jong senong penen sosau haba benrap halor kate ka RTI ulai tu baki don ki kato kane ki kerteng kibalami kun kinong yo jingarap na ka skim MLA hari kimsyam layo AA haba kelipat banadu meno baki laliwat RTI ubak diral son ulai tu bakim yo jing tip AA hari lalap baya kapisa lada ban pelai lut baro. Ngawan hakan ikapor, kawai kabandingkong kalong bangan i no ya kakam General Secretary jonga na ka Mahila nga ino kam na ka BJP Mahila Block Mandal Mausenram ngabat kum i General Secretary ha jong ka BJP ha ka Mausenram constituency kata kadika bandingkong kabangawan menta ban ino kam kadau kabanga nga ino kam kalong ba ngam sngok tenat mensim jonga kam suk bangan don hakan ka parti BJP nadu pasdang bakijit yang akan nongkit kam hakan ka parti BJP mensyua ngadai ka General Secretary po ka parti Kongres denang ta haba iba HM ila lek no ka parti TMC ngala pediang ba in penskam biang yang akum ka General Secretary enda ila lek ka BJP ilalum ya meeting ban jet nongkit kam nga klam lek na mangar baka mensim jonga kam suk bangan lek haka parti BJP te kila syutung la katung yang bat kila pen scam yang bat nadu ba pen scam yang kum General Secretary jonga BJP Mausenram constituency ngam jui simbenta na mangar bang ngam hun ngam suk bandan haka ni ka parti te dang haka arpo praterik jong u Disember ngala lek ban resign ya kan ka kam General Secretary Henry MLA iba Shampliang iklam sya yang abangan resign te kumta ngamban se ban mi sya khamat hakani kapot ban pendapat ba nadu menta kasi khatwai terik February hajar arfly ngala ino ya kakam General Secretary jong ka BJP Mahila Block Mandal Mausenram kata kadeka bandingkong kaba arpat ngawan hangni menta kani ka RTI kabalapau yang ngaban seng dukan ka don ka MLS scheme na ban ai seng dukan ya yanga ya ka kerteng jonga bat ya upara jonga ka Idealin Dekhar bat ushan boklin Dekhar bat ya upara jonga Henry ni klam yo nang ta ngadon ka proof ha ka mobile ngala send message i ngala send ya kan ka RTI ru hai ban pan ya kan ka pisa ka bama i ila penrung ibala pau kerteng kan ka RTI Henry imle patiau AA bat iklam le badang sining kong ru anang lek yang ban pen mau hendak isngap jat takadau mentang awan hang ni hapok ka press club ban pen penapat banga klem yo hang ni ki pau hadu kan noteli ke kerteng jonga haka nembar sispa nyo pulai ru kapau nang ta haka nembar sau punri ru kapau haka nembar knai pu aru kapau kan noteli syuk ki pau ki kerteng jonga haka ni ka RTI te ngam tip sei kalek kan ni ka pisa Enrika sign ka badon kadai ba i MLA ba Shampliang ila dep sei kan ka pisa haka jingtip jonga kadai arpau hajar teng Henry hang ni pat kala pau bun teliki kerteng jonga haka nembar khandai pu ar nang ta kang hang ni sau pun riu nang ta kani ka wei pade haka nembar sispa nyuplai lai telik kerteng jonga kimi kaju skin Henry ki nembar pat ki pher isngap be jar iklam ai jawab AA kata ka jing keren jonga di nagaleng jonga managni ka sngi sajan bladap sabrik lawan hangni nak benta berpena ya lebih jing pena banagleng jonga hagani kenti pementa ngala pelkuno ikjing trilang deng jonga bari ba isim sepiang ka parti BJP ka parti ka bangamla ban pliang ha jing im jonga ka BJP la ka tilut da ka bisa jongka baro ka balai ulum hari India ka tilut da ka takaju ka bisa yanga ka BJP kan pamla punya ka longsang yanga bangan kursan BJP di menta haba
Nagaliang jong iba SM Champion lalai sa BJP te nagaliang jonga ngala pimprut no yagi jingi trilang jonga pudi bat kum juru nagaliang jonga ha jing sha nagaliang jonga ngala dai ban sim me karai kam kloi yano an kersan hagni kenti bomta nagaliang jonga ngam sim lawat RTI mo kidon ki parlok jonga ki belawat RTI te nagaliang jonga ngala sim kopi naki parlok jonga ya ki RTI baro te kat kebanga ngala ban tip kat kebanga ngala ban tip ya ki beriu hapok jonga than kiba don ke jing ide ke jan jonga ngala persang ban pentip seki la phiyo ne me ni skim haba ka teng jong phik la don de habanga keli kumta kiba bon kiba nagleng jonga ngala keli yomba ni kim yo ke ba kum ta ka jing era de nagleng jonga ngong ka shong api de henai kat kum ka jing tip ka jonga nagleng jong phiyo ya ka skim de menta katu ni nagleng jonga hadin ba ngala persang ban ekran kamtam ya idealin ide persa try jonga yen marba nagleng jonga ngam suk kamsim ba indon ha BJP yen mar kata hadin ba ngala yo yakni ki kopi baga kerteng jong idealin ru kapau ngala pen i hai idealin ngala kli la piyo nem yakni skim mar ka de ka nombut ka bahajan hasenta jong iba HM Champion ngam pat jukeli ye nga perkhat yu lese kala yo bunsin mo de nak ta kadam nagleng jonga ru ngaklem sim khia ban kli kloi de hende haba kamen sim jonga nga kumkni haba nga long persa ye ka BJP de ngam kwa baka persa jonga ru kan le BJP nomar nga kwa baka persa jonga berki parasno para thau gi jonga iba dona ka BJP kide ban mi na ka BJP untang la trei bar ha ka bakhadu ngadap da kajing sukumen menta baki banagleng jong idealin kum ka persa try gi jonga ini iba become son simli ini di presiden jongka BJP jongka Yudwing nantina penensuk sau area de nata kiwi ru i vice president kentai ru idon lang ni jongka mahila na penensuk sau idon lang ni vice president jongka unit asistan stri jongka penap jong kentai ru idon lang ni de nagaleng jonga ngatrei kumbanga ngamon ila dia bat ya kibahaya ngasem la ni parasno para tauru ngakwa bangan trei bagi de ban mi naga BJP bala dep release ya kepisa ba katkum ka kidon ki benta ki bala la pelaidun nem la don gejing ka status report tu kalong ba om dan shu ki layu lut barok kano pol om dan shu ki layu lut barok de kala don tu ka status report nga hanging ni kam don ka amount de nomor ba ngaklem yo ban pej ya ka amount ka no hande la tho khat pra kat khandai la reslut khandai apo ruai apa di tu tak lamau ngam tuklar kata di hande tanggawe kalong ba nga simkhia nak benta ki beneficiaries kibara ki nongsong snong jong ka sunam kibala ruang ni de nagleng jonga ka baningkong kalong ba nga gumuwe na ki nongsong snong nga simkhia shwa nak benta ki nongsong snong jonga bagi la pawa kani nga ko bantip laki layo nem ya kata kijing rap nga kren nak basai bagi babun na snong jonga ki lapen tikna hanga banakaleng jungki kim sem layo pediang ya ka jing rap nga laring video ki babon bio kanongon tang ki ba pilak te ma pi ba pemio kanongon kumba sipungut kadon ka video ngam ko ban expose ni ma kadon ka video ngalaring da video malaysia kinsa kelaktin no dengan lale seki ngong to pen to yetu e ka keteng jumpi dia ngapentip ngapen i daga ni pe kani keteng jumpi karung ha skim ba pi skim ti pi yo nem dina kaleng jungki yong em ngi kemio yonga lada pi yo wat ong bam yo ngaru ngam kwa ban sui thok dingong lada pi yo ong ba yo lada pi mio ong ba mio ye hande ki kat ki babon ki banga kali kum ta ki ong ba sisa na kaleng jongi ngi klem yo dia baki ong ngi klem yo te nga ajimut ye ki pe ba ka keteng jupi ka karung ha ka RTI report ba pi la yo ye ka jingrap teng ong ki le ye kendu ya u emle ki le ye kendu u emle ba kalong sisa nem ba na kaleng jupi pila pendrung ya keteng jongi ha ka skim pa per metang si skim dia na kaleng joki ki don ki bala le te ngam tip laki yo ne kimyo andre ban ong ba kinwan ki du enga bangi la yo te mo profile ka RTI ba walambok halin dok nong snong jong snong
mau kesan kebahap agak muslim ikidon segiwe du agak tim kejongki bedi palu jonga tiba ya don lang bati tiba ya panlang ya ati ai ba puster well disia ye nomor ngayo naki bat ngala kli ki mano bapan arti ai no dina geleng jongki ki ong de mangi bapan ni ka arti ai ni hang ni ka ba pau long ban sengkam le jong hare nga ngam klem ti be e phang ne long menin bo ye thu ba dira le nga on na ba ka don ka cheng chong pi ne de na ka ta ka dau nga wan khang ne ta se nga u bat fe khara swai jing wan jong ka long ta ba ka don ka cheng jong a ne ka shi i ga ne long menin ta mar nga ngam shem la ti be phang ka jing don ka cheng jong a ka ne ka arti ai jing ya ga me skim na pom sram yang ngam don jik tip re nga tin jit menin na ba nga le ka hing jong ne parok jong a pun i yang ai ka ne ko ba dirar ma deiru advisor jong ka hito pun i yang ai ne kot ong ka don ka cheng ju pi ta ka ba pun lengo yang a wat ka pun si ru ma nga ngam ti be e umno ka wan ka ne ka cheng ha ka ne ta de nga ka ta ka daw nga wan hang ne ko pun sai ba ki blu bro kin tip ba la pun kam ba kla ka cheng jong a ka ne ti ai hat ne ka apo ka me le skim hang ne ka pau tang ar pho jan maksud tim tu deh yang ta ngalai gitu hi mar khmat tu klemi tu ye khmo ye tengah klim plie mar ngam tip sepang jing don teng jonga kene ka pasti ai ne ka ai me skim